Katma po ying jonggeri ran kelana snudur syu mentah. Om tangkat arajar giblayap. Kilat patah kubor jonggeri ran gilia tuba. Kinongeki hapo jonggeri ran kila syak penyap palat ya ka arpo hajar ngut iyai. Ya ki bala syakam larai ban chupasi ki namarba. Kari ran kala nyew yaki bagi day kino yale persyak ya ke sorkar. Nadu mentaga kat sauterik on sedang ban pasi napang. Yaki katu kani kino yalam kibla syakam ha kani ke jiki. U Irfan Soltani udai we ni ki lanot uban sa syak pasi ha ke sorkar Iran menta ke sengi balang. Bat kani ke rai jo ke sorkar Iran kerana penbitar syusyu yaki nong yaki hapo jo ke tegeri. Kat haduba unong sensa don bor jo ke tegeri u Ayatollah Ali Khamenei ula ai shisendon da ke hukum yaki sipai IRGC ban senrek kulina phang yaki nong yaki hapo jo ke tegeri. Kani ke jingnang jur jo ke tamapo ying hapo jongkori hairan kala penlong yu Donald Trump ula kran hagelat pathai kubor ban ongba ko nong yaki paiba hapo jonggeri Iran yaj baca khmat kari Amerika kan kersan yepi namar ka jingyap jongki bru kiba lui kilong kiba sur khaibha kita kiba sngoten nat ban paika ye ka jinglingkin jo ka snam jo ki bru kiba lui hapo jokori ha Iran ka bamut ba makiru ki thmu ban lam shata ya karukom sensar ka jongki on om don jaka satya yo Ayatollah Ali Khamenei ringkau baki bor sipai jokori Amerika kin omla ban lap yu ladaki wei ki riurunar ke besur khitam jo ke perthai kari Amerika ka la ban sukem im yaki hatu bat balai kam la se ban le kumtaru ya une unong sensar don bor jong kari Iran menta ka don haga kutlat ke besur khaibha ladaki nong yaki pai ba kim sham la kinran din no haga bakum ke kapor kat kum ka report la ong ba ka jingjulor jongki jingtai pat ki briu kra long ka sirkhai hadu kata hapo jong negeri kilat patai ku bor ki balong pedang bha hapo jong ka tei geri ha Iran kile thu ba kiladan hadu kumba khat ar hajar ngudi ei ki ru pajma ki bla syak penia ben na ka ne ka je kan at hapo jong geri Iran badla ong ba om tangkata ka jingyap kala nangkiu man la ka kenta ha ka leng saudong jong ki nong ba ki per hapo jong ka tei geri ki nong Iran ki la pha ye ka jing sngolam ye ki tu ki bru ki syak penyap no ha ka je ki pajba bad kala kerpat ru ye ki bun ki ri jo ka berthai lingba jong ka United Nation ba kam de setia ban chulong tangkata ka nong pikai bad ban snap jar ya ka kam runar ka le da unong sunsa don bor jong ka tei geri ha Iran syu kila don ru ki katu ka ne ki jing pentip kila thu ba kila don palat ar po hajar ngudi ei ki noyaki ha ka leng saudong jong ka Iran ki bla syak peniap hadu mentah hanrei ki tenat ai jingtip jong ka sorkar Iran kila ya thu ba ka jingyap jong ki noyaki persya sorkar hapo jong ka tegeri hadu mentah kidang don tangkumba ar hajar ngut tam ei namar ka jingkhang no ye ki internet ye ki babun ki lat pathai kubor bat baro ki jingbentip hapo jong ka Iran kalong kumba kila khang dam lut ban omsha yanu ban pentip syaka perthai ye ka ei ka bla jia hapo jong ka Iran katkum ka je thu ki lat pathai kubor la ongba u Ayatollah Ali Khamenei ula ai da ka hukum ye ki sipai bat ye ki bor yada jong ka tegeri ban set na phang ye ki noy ki pajba kumba set ye ki mrat kumta kari ka jingyap jong ki pau hajar ngut ki nong Iran menta ka dei ka syak no dagri ka sorkar ka jong Ali Khamenei ki babun ki nong Tremon ngobha hapo jong ka tei gri kala shifting hadu kata ya kari ka jingnang ki sendat jo ka jingyap jong ki ne ki paiba namar ka jing ai hukum ban set na phang jong Ali Khamenei ka jing khang no jong ka Iran ya ka internet ka dei ka jing thmu ban buri ya ka jing play jo ka snam jong ki ne ki paiba hapo jong ka tei gri ki hospital simat kala selai tang de ki bru ku bla mensau ki bor ya da jo ka Iran kala brengam na phang yi ki nong tre jo ka koi ka khya hapo jong ka tei gri on om la shu ban ithu yi ki tu kila not ka khndu ya ka de jingjia ka snusi ha ka leng saudong jong ka ni ka ri ha Iran ki no ya khi da ki pho ha jarngut kila ya na ka wei ka nong ba sa ka wei pat ka nong ba ban pen prana phang yi ki khrdop nar jong ka sorkar Iran bat ka ne kala nang khlut shu namar ka jingshap ni yap jong ki ba bon ba ki ru pa ba
kani ke je khi kalalong be thik kumba kala jia house nam sijar khandai spa new phokhandai kabala tip da kata ka Islamic Revolution ki nong Iran kim sham la khanshu ya la ka jong ka jingem ka jongki kila ya bai ya kani ke je khi ke man la ka sngi khlam da shong thai satya namar ka jing hier dor ju ka yo ka kot bar ka jing kyu dor jong ka pisa kabala kot hadu kumba iway point pra billion rel haka $10 jong ka pisa US kadai ka ne ka pen bitar slai ke rupa ba kat hadu ba kala khi ka ka thma po yeng ka sirkhai hadu kata kata hapo jong ka ri ha Iran ki nong ya khi ka poisa baro ki life way tili ki jala hakaleng saudong jong ka ri ha Iran dai ka jing pertaban ong ba dai ban pen khlem no sisndon ya ka jing sensar jong ki muslim u Donald Trump wa berngam teng ya ka jing sap nya bain jong ki no khi pa ba hapo jong ka ri ha Iran bat ula ong ba ka ri Amerika menta kala dab ban pen kre kumno ban le ya ki bor sensar jong ka te ri namar ka taw ula ong ba ap ya ka jirap menta kala don halenti kari Amerika kala wengno ya ka jikran bagi bor sensar jong ka ri Iran kabala dab ban pen baik ha ki di sngi kabala dab namar ka ni ka jingja ka sirkhai kabala plu menta hapo jong ka te ka ri ha Iran shu lo ong ba ki tu ki ri ki ba ong ba ka jingle jo ka sarkar Iran ka long ka badai kita ki ri ru ki don ktilang ban pen yap ya ki di pa ba ki ba lui hapo jo ka te ka ri ha Iran kinu ki ri ki ba persang ban ai jakari ya u noyalam jong ka te ka ri kita ru ke haban mat ya ka jing berngam u Donald Trump wat sngoten nat ban sulong tang kinong peka ya ka jing yap jong ki phau hajar ngut ki nong Iran namar bagi ya khi nakarda jong ka hok ka jongki kita ki ri ki basngotan nat ban su peka ya ka jing ka bamut ba makiru kinsa penlong ya ka ri ka jongki sisin ka sngi kumba ka sarkar Iran kala penlong mentah Shu nagalang ju Donald Trump lo ong ba ka White House menta kala dab ban penlong ya ka jelang ka ba kerpang ba ki bor sipai halor ju ka jinglong jingman jong kri ha Iran u Donald Trump lo dab ban batai ki bor sipai habaro ki kam baki ki de ban le hapo jong kri ha Iran kari Amerika kan salik ban hertman o shen ki intelligent ju kri Amerika kala dab ban petu bha nangno ka hukum ka ba mi ban aibor ki sipai ban set na phang ki ru pa ba Om Don Jaka Satya Yo Ayatollah Ali Khamenei ba undang buri yalade ha kane ka ringkau lada ki babon ki rurunar ki sirkhai juku perthai kari Amerika kala la ban kam ki dakabsuk pentharai ba ya u Ayatollah Ali Khamenei ru kalong ga ba ye kari Amerika ban kam yu om tang yu Ali Khamenei hanrei kat ye ki tu ki don kri ban penyap ben ye ki pat ba no ye ki hapo jong kari ha Iran kita baro ki de ban mat ye ka ju ka jing pen saja unong le kam snu udon ye ka hok ban pedang wat ye ka jing yap ru berngam u Donald Trump ngimtip ayu ka UN ka perkhat halor ju ka jingjia hapo ju ka ri ha Iran hanrei kari Amerika kam la shu ban su pek kai ye ka jinglingkin ju ka snam ju ki briu ka lui ju ki briu ka dawai ka hok ka ju ki bagi la syak selang menta de ki pho snam kumta ka thma po ying jong ka ri Iran kumba ka long menta karanang snu dur shu tong ndai ap ki wipat ki khubor ki bandangwan khuble sibun ta thadu bi kandu ha ka wipat ka video